Hooid paralok, bun ki briew em, ine dei i ja step jong ki, tang ba ïa nga paralok ine dei ja met jong nga. Te paralok, mynnin don uwei u briew u comment ha video jong nga. Te u ong u sngewtynnat bha ban peit ïa video jong nga. Te uwei don jingsngewsih em, u ong, ym don re ba support, ym don re baroh. Te nga kwah ban reply ïa uta u briew, nga ong peit ta la dei 10, 40 baroh i briew la thiah, tang ba nga wan da jingtrei mynta. Hello paralok, good morning. Te finally nga la khai thiah, mynta la dei 9 shiteng. Hooid, nga la khai thiah slem namar mynnin em, la slem bha nga dep ïa kam jong nga, edit video bad upload ïa ka video. Sa kawei em paralok ban upload ïa video ka shim por bha namar phi donkam ban thap net, thap baroh em, ym don wifi de. Baita hata ruh ka shim por bha ïa nga mynnin, tang lei lei la paralok, finally nga la upload ïa video. Ha YouTube ruh nga upload, ha Facebook ruh nga upload. Te mynta sngi ngan record biang ine i video, nga donkam biang ban thap ine i video lashai. Te baita sa kawei ruh em paralok, nga sngewtynnat hangne ha Tech B2 Vlog channel jong nga. Nga i bun ki briew ki support, ki like ïa ka video, ki share ïa ka video, te ki subscribe ïa kane ha YouTube channel jong nga. Te nga sngewtynnat bha lada phi support kumne. Khublei shibun ïa uno uno u briew ba support. Lada phi dei u briew ba pat support re, lada phi dei u briew shu peit ïa kane video te phi ong, une u briew to un shna video ar lai sngi, hadien lai saw sngi to ym lah shuh ban shna, te phim leh, ym dei re kumta. Ngan upload beit ïa ka video, phi ruh subscribe noh ïa kane ha YouTube channel jong nga. Te nga la ong phi mynta, nga la dei 9 shiteng, te breakfast already nga la pyn ready. Ai, breakfast jong nga ruh ka dei tang ka coffee, kumno nga ju dih mynshuwa. Ka dei kumta, te ine dei breakfast jong nga. Ka dei tang coffee. Te paralok, I hope phi ruh la dep dih cha, la dep baroh. Mynta dei Sunday te baroh phin shong ha ïing ïa, ym don jingtrei, ym don baroh ra sha ba Meghalaya. Tang ba shane ym dei re kumta. Don i ba ai chutti ruh Sunday, don bym ai ruh. Tang ba hangne ba nga trei ym don chutti re Sunday. Te coffee ruh sngewbha ba ban dih. Te khublei shibun paralok ïa jingsupport jong phi. Te nga ong phi support bha ïa nga kumne, nga sngewtynnat bha ba phi support ïa nga kumne. Te mynta lada nga pyni phi shabar em paralok, la shai bha pathai, la shai bha sngi. Kumno nga pyni phi mynnin, mynta ka long mynta ruh. Ïoh thaw shuh ban pyni, ine bha nga pyni man sngi. Bes ba pyrthei. Te paralok, mynnin nga shna u video ba nga ong ïa phi, nga trei haduh minus 135 degree Celsius em, hooid paralok ka dei shisha, ngam thok ïa phi. Ba nga trei haduh nga leh aïu paralok, nga buh ïa i ice cream ïa baroh. Don i ice cream em. Don i ice cream ba poi lyngba, te ngi donkam ban leh aïu, ngi donkam ban scan ïa kita ice cream, te ngi donkam ban buh ïa kita ice cream ha location. Te kumta hi nga leh mynnin. Ngam record re full na, ngan sa record ïa slowly, tang ba mynnin ba nga ong phi, hooid ka dei shisha, minus 135 degree Celsius hapoh itu. Te lada nga ne lada don ino ino briew ba psiah hapoh em, ki donkam ban deng jacket, donkam ban deng juti baroh ban psiah namar ka jingkhriat ne ka jingkjam nong paralok phim lah ban ong. Phi dang sa khlaiñ bha ban leit sha jingtrei. Sngi Blai ruh ïoh ban shong hin, te lah ban leh aïu em, hap leit beit. Te mynta te ngan leit noh. Hap ban trei sngi Blai. Te ngan leit noh, te ngin sa ïashem lashai. Te ngan leit noh mynta, te ngin sa ïashem shi hynñiew phra baje kumta. Good morning, Bittu के फ्रेंड्स। कैसे हो? भाई, कैसा है? कल का वीडियो डाल दिया रे। डाल दिया ना? मैं देखा था तुम्हारा। तेरा भी नहीं है उसमें। भाई, बिट्टू भाई का एक वीडियो आया है, सब लोग दबा के लाइक शेयर कर देना भाई। तेरा भी नहीं है रे उसमें, तेरा भी नहीं है फोटो वीडियो आया। ए, मेरा तो डाल। देख रे, डाला है तेरा भी नहीं। कल हम लोग रिकॉर्ड किया था ना, वही फोटो डाला है। सुनील bro. ये वीडियो व्यूज़ नहीं आता रे, फर्स्ट टाइम ऐसा ही होता है। क्या कर रहा है रे? यूट्यूब में जा, यूट्यूब में मेरा वीडियो मिलेगा। सर्च करो टेक एक तेरा खाना बनाया वाला तो मैंने देख लिया। कल का रे, आज का रे, ये नहीं, टेक बिट्टू चैनल रे, टेक बिट्टू व्लॉग। ये वाला नहीं है? ये वाला नहीं। दूसरा चैनल खुला है क्या? व्लॉगिंग चैनल है भाई, ये तो टेक चैनल है। टेक बिट्टू? टेक बिट्टू व्लॉग। टेक बिट्टू व्लॉग। व्लॉग। ये मेरा ही ऊपर आएगा, ये। ओहो। देख भाई, देख। वही है रे, ऊपर वाला। आएगा तू वीडियो में। Jong nga mynta, da phi peit ïa mynta dei 10:30. Te ka dei 12 ghanta duty paralok. Oh, la ïa ba. Dei 12 ghanta duty, namar mynta sngi nga leit 9 baje em, shane sha jingtrei. Te da phi peit shabar ruh em paralok. Oh. Shabar ruh la nang ba peit. Nang ba shabar. Te paralok, mynnin don uwei u bru u comment ha video jong nga. Te u ong u sngewtynnat bha ban peit ïa video jong nga. Te uwei don jingsngewsih em, u ong, um don re ba support, um don re ba rot. Te nga kwah ban reply ïa uta u bru, nga ong peit. Kane sngi em jingsupport duna bha. Te lada ngi kwah ïa ka jingsupport em, te ngi donkam ban leh aïu, ngi donkam ban thap video, thap baroh daily. Lada phi dei YouTuber, phi donkam ban thap video daily. Te ba haitai nga ruh nga thap video daily. Te I hope paralok phi sngewtynnat da ka vlog jong nga. Sa ïa ruh jingtrei 12 ghanta, te paralok ym dei re ba suk. Nga la pyni phi shabar ruh peit. La lyngngoh bha mynta, la dei 10, 40, baroh i bru la thiah, dang ba nga wan da jingtrei mynta. Te phi sngewthuh em, peit, jong ruh la tyngeh bha. Lada phi peit i face jong nga ruh phi la tip ïa u bru ba nang shu wan da jingtrei ne. Te mynta te donkam ban shna video, donkam ban shi ja shi jur. Nang bun bha kam, la dei 10, 40. Te lada nga leh ine baroh ka shim por bha, tang ba nga donkam ban leh balei. Namar lada nga sdang, lada nga trei shitom mynta, te ha future nga ïoh ïa ka jingsuk. Ba haitai nga trei shitom mynta, namar mynta nang dei khynnah khynroo, nang dei 20, 25 snem kumta, da nang dei khynnah khynroo, da nang bun ha bor em. Ba haitai mynta ngan shna video, te la dep shna video, dinner mynta sngi ngan shait ïa u, ngan pyni phi shaphang ta. Hooid paralok, phi ruh lah ban kmai, namar lada phi shna video shna baroh em, te ta video ba phi shna kan kmai pisa ïa phi. Ym dei re lada nga shna video te nga shu waste ïa por jong nga, nga shna video namar nga kwah ban kmai pisa. Te kumta phi ruh lah ban kmai. Lada phi kwah ban tip full detail paralok, phi lah ban comment, ngan pynsngewthuh ïa phi. Te paralok, finally nga la dep record a video jong nga, mynta la dei 11 baje. Te 11 baje finally nga la dep record. Te mynta donkam ban edit ïa ka video. Tang ba shuwa ban edit ïa ka video donkam ban leit ban shi ja shi jur. Te ngan try ban shet da kawei, lada ngam sngewtynnat shuh ban shi ja shi jur, te ngan try ban peit da kawei, te ngan shet, te ngan bam, kaei ngan shet ngan pyni ïa phi. Te mynta la 11 baje la met ha em, I hope phi la thiah ne phi por thiah ne phi peit ine video, ngam tip. Te sa comment em, phi peit ine video por thiah ne phi peit ine video por bym ja ne, kaei jingsuk phi ïoh da ka video jong nga, sa comment. Te mynta ngan leit, ngan try ban peit kaei ngan shet, te ngan bam ïa ka ja met jong nga mynta sngi. Oh, paralok, la dep record a video, to la sngewsuk mynta. La very tension ïa baroh. Te mynta mut ban shet ja met, ban shet ja met ruh donkam ban pyrkhat ei ei ngan shet. Katne sngi paralok shet ja shet jur ruh ym dei re ba suk, namar lada phi shet ja shet jur em phin ong, oh, kan shim beit shiteng kynta hatta hi, shet aïu, ngan shet aïu, kumta phin pyrkhat em te kan leit ïa por. Te mynta sngi ngam try re ban shet ja shet jur, ngan try ban shet une u bread. Phi kynmaw em, man shi sngi nga thied u bread. Te utai u bread ngan shet, une dei uta bread nga ong phi. Te ngan shet une u bread, te ngan bam hangne ha dinner jong nga mynta sngi. Te paralok, finally nga la dep ready ïa ka dinner jong nga. Te dinner jong nga mynta sngi paralok, lada phi peit em te phin ïoh ai beit nga la peit. Ine dei dinner jong nga mynta sngi, ine dei bread omelette, peit hapoh don omelette, te ine dei bread. Te u bread ruh nga ah u bread kumne, te nga bread dep te nga buh omelette hapoh. Te ine dei dinner jong nga, te sa uwei ruh dud. Dud ruh paralok don sa tang khajiak hi, tang ban dih mynta sngi. Te ine dei dinner jong nga. Te I hope paralok phi ruh la dep bam ja met, te phi la thiah. Nga tip ïa bun ha ki bru ki peit ïa kine ki video por thiah baroh sa comment o. Te kane dei dinner jong nga. Te ngan bam noh mynta te ngan edit ïa ka video baroh. Hooid paralok bun ki bru em ine dei i ja step jong ki. Tang ba ïa nga paralok ine dei ja met jong nga namar ka shim tang 5 minit ban shet ïa kine. Te ba itai nga choose ïa kine. Lada don ïa phi te ngan choose ïa phi tang ba ym don ïa phi re em. Te hap bam ine. Te nga la ong phi ine dei bread omelette bad ine dei ïa cha dud. Balei nga dei cha dud namar ym don coffee, coffee la lah lut man just ngi nga thied 10 tyngka nga ïoh san tylli. Te san tylli nga la dih cha la ar lai sngi em te ba itai lah lut coffee. Te lashai ngan thied tang ba mynta sngi ngan adjust da kine hi ba nga bam mynta sngi bread omelette bad ine ïa dud. Te phi ruh sdang noh ban bam ïa ka dinner jong phi.